Syllad u lyoh phylla uba shyrkhei bha haduh katta katta, ha kaba ki paidbah nongshong shnong jong katei ka ri ki la ong ba u lyoh uba la syllad ïa katei ka jaka u dei uba ma bha haduh katta katta. Une u lyoh uba ka pyrthei ki stad bad bniah ha kane ka juk kaba mynta ruh kim lah shuh ban mutdur. Ki la ong ym tip shuh na kaei ka daw ba une u lyoh uba long kumtei u la syllad jem ïa katei ka jaka. U lyoh ha kaba ki stad bad bniah kumba katto katne ki la batai khyndiat ki la ïathuh ba u lyoh u long uba khia bha bad uba khia ban ïa u lyoh khyndew lane uno uno u lyoh uba ngi sakhi ha kylleng sawdong jong ka pyrthei. Kane ka jingwan hiar syndet jong utei u lyoh ka la pynkyndit thret ïa ki paidbah kiba shong ha katei ka jaka, ha kaba ki paidbah mar syn ïoh ring mynsiem ïa utei u lyoh ki la sngewthuh ba une u lyoh u long uba phylla bha haduh katta katta. Bad ki paidbah ruh mar ïa ring mynsiem ki la sngewthuh ïa ka jingphylla ha ka met jong ki. Bad kumta puk da u shnong ki paidbah ki la ïa mih na katei ka jaka bad her krad katba lah ban jngai na utei u lyoh. Hynrei kaba sngewsih pat ka la syllad lang ha shiteng lynti ïa kita ki paidbah kiba la her na katei ka jaka. Bad kata ka jingjia kaba sngewsih ka long ba haduh 1746 ngut ki briew kim shym la jop thiaw ban jngai na uta u lyoh bad kita ki briew ki la duh ei ïa ka jingim ka jong ki. Ki mrad kiba la ring mynsiem kiba don ha katei ka jaka ruh ki la ïa her krad na katei ka jaka. Hynrei kaba sngewsih ïa kita ki mrad ruh ka long ba ki mrad ruh don kumba katto katne da ki hajar tylli kiba khlem jop thiaw ban mareh ban jngai na utei u lyoh. Bad la ïathuh ba ki mrad haduh kumba 3000 tam tylli ki la shu khlad ei khamakha hadien ba ki la ïoh ring mynsiem ïa une u lyoh kynsha uba la syllad ïa katei ka jaka. Kane ka jingjia ka la jia mynta ka 21 tarik u bnai August u snem 1986 hapoh ka shnong Nyos kaba dei hapoh ka ri Cameroon. Hadien jong ka jingsaphriang jong kane ka khubor ba u lyoh kynsha u la pynïap briew ha katei ka ri, ki stad bad bniah na kylleng sawdong jong ka pyrthei ki la ïalum lang, ki la ïapoi sha katei ka jaka. Ynda ki stad bad bniah ki la poi ha katei ka jaka, ki la leh ïa ka experiment jong ki. Bad ynda ki la leh, ki shem ba utei u lyoh u long uba ma bha haduh katta katta. Bad ki la ong ba une u dei u lyoh uba la mih na katei ka nan kaba don ha katei ka shnong hi. Bad kane ka nan ka dei artat ka nan kaba don ïa u lum volcano shapoh jong katei ka nan. Bad kumta lehse ka lyer bih kaba la mih ka dei kaba la pynmih da utei u lum volcano uba don ha katei ka nan. Bad ha kaba ïadei bad kane ka lyer bih, ki stad bad bniah ki la ong ba ym shym la tip thikna haduh mynta ruh. Hynrei ki stad bad bniah pat ki la lap ksai khyndiat bad ki la ïathuh ba katei ka lyer bih ka dei ka lyer carbon dioxide. Bad kane ka lyer carbon dioxide ka dei ka lyer kaba u briew um lah ban ring mynsiem. Bad kumta dei na kane ka lyer ka jingbun jong ka ha katei ka jaka, hadien ba ka la mih na katei ka nan, ka sa pynlong ïa ka lyer kaba u briew u ring mynsiem kan duna bad bun da kane ka lyer carbon dioxide. Bad kumta ka sa pynlong ba da ki hajar ngut ki briew, da ki hajar ngut ki mrad kin ym lah ban ring mynsiem bad khlad ha shen ha katei ka jaka.